Hadin ka OnePlus sakane ka Vivo kalapan krek ban penmi ya ka phone bakhamrit ne ka compact phone kata ka de ka Vivo X200 FE kane ka phone ru kan de ka we na ki phone ka balong compact bha kata ka body ne ka frame jongka bat kane ka Vivo kala collaborate ne ka partnership bat kane ka company Zeiss ha ka ban snapan bha ya ka camera jongka kumba kilale ha ka to ka X200 bat ka to ka X200 Pro kane ka Zeiss M ka de ka company bapau bha jongka ri Germany ka basna ya kita ki optical system ne kita ki lens technology ki phones ki ba kane ka company ka collaborate em ki kham internet bha ki dur ba ki shon bat ki brand ki baju collaborate bat kane ki de kum ka Nokia ma hagito ki por jang katuka Nokia Lumia bat nangta ka Sony ru kum hakatuka Sony Xperia series jangka ma nangta hakane ka Vivo ru kum hakine ki X series jangka kum katuka X200 nangta katuka X200 Pro bat dang don hi saki weki company ru ki bala collaborate bat kane ka Zeiss ma ka company basna ya kita ki optical system ne kita ki lens technology hakane ka video nginya page ya kita ki features jangka ka X200 FE ma teh syua dengan sedang wat klet ban ai ya ka like jong phi bat subscribe lada video ki ba interest haki tech video kum kine tengin sedang syua haka design bat ka build jong kana ka phone ka design jong kana ka phone kalong compact bha lane ka khamrit mo ka display jong ka bat kalong premium bha kata ka looks jong ka ro kumba phi i hangne nadin jong ka kalong kum to ma ka design jong ka camera alignment jong ka kalong kum to vertically bat hapdeng jong ka to ka camera jong ka la ai ro ya ka to ka Zeiss branding mo lane ka to ka logo jong ka Zeiss company nangta ha ka to ka flashlight jong ka ro ki ada ka to ka aura light bat haneng jong ka to ka flashlight jong ka la don sakawe ka to ka kamera jong ka inya poy ha ka banta jong ka kamera jong ka ru sai page na du basdang hadu bakut jong ka na ka video ka body jong ka na ka phone pat ki sinada ki metal la ne kita ki aluminium body bat ka bag jong ka pat ki sinada ki glass ta ha ka jing rupen jong ka na ka phone pat ka long pra bat ka jing khia jong ka pat ka poy shispa pra gram ha ka IP rating ka na ka phone kala yo da ka IP68 bat ka 69 kamut kala long waterproof ma ka na ka phone hagi sim card kana ka phone ka support daki dual nano sim card bat ban unlock ya kana ka phone ki ada ka under display fingerprint hagi colors kana ka phone ka don light ka banangkong kata ka amber yellow ka baar kata ka frost blue ka balaipat kata ka luxury gray temantapan inyepet ya ka display jongka kajing he ka display jong kana ka phone ka long 3.5 inci da kata ka 1.5K LTPO flat AMOLED display kata ka 10 bit ka HDR10 plus ru kana ka display jongka ka support bat chispa RPHz ka refresh rate ki ai namar bakila ada ka to LTPO display kamut kala ban adap na du ka 1 Hz hadu 120 Hz ka refresh rate nangta haga brightness hadu khat pras pa nits kata ka high brightness ki ai bat san hajar nits pat kata ka peak brightness kamut la shai bha kana ka display jongka la dapanon kam bat haka jaka basit bha ka sngiru bat ya kana ka display jongka la tune ya kita ki color jongka da kata ka Zeiss master color display kamut ki color ba kana ka display ka produce kin best bha kata ka color jongki nangta kala don ru ya kata ka smart eye protector kanne na ka banta ka safety jongki khmat ma haka por ba pendon kam ya kana ka phone nangta kala yo ru ya kata ka SGS certified nangta hadu khandai pusau 0.5% kata ka screen to body ratio kamut kala nang rit kito ki bezel jongka lane kito ki banta bayong jong ka display jongka nangta ha ka display protection ki ada kata ka search sensation core glass ka display jongka na ka phone te kala biang pelat teman-tapan ini page ya ka hardware bat ka software jongka ka hardware la ne processor ki ha ka na ka phone kata da MediaTek Dimensity 9300 plus bat 1 nanometer ki snayo une processor te umi nadu menin snema ladaki ada Snapdragon 8 Elite te la khamba susu ma kana ka phone une ru udang biang hi nre umpoi pat sha une Snapdragon 8 Elite ma bat la yathuru ba kana ka phone ka kham khluj ne ka hit ma ki phone ki ba khamrit ka size jongki kilong kumta hi ki don kata ka hitting issue ma te ha ka ne ru la yathu ba kana ka phone ka hit haba le ya ki heavy task ma te ha ka antutu score kana ka phone ka yo hadu kumba khan riu lak kata ka score bat haki game kum ka BGMI kana ka phone ka support da ka 90 fps tenang ta ha ka software pat kana ka phone ka ada ka Android 15 bat uta phone touch OS 15 ki claim ada uta origin OS ma namar uta origin OS uderu ubadang thmai bat bakham long smooth namar layo i bahagi to ki model ki bakal launch hapo China ki ada uneu origin OS ta haki update pat kana ka phone kan yo hadu sauce name kata ka OS update bat sans name pat kin aya kata ka security update ta haki AI features ru kana ka phone ka don kumbadon haki weki phone ruma kum kata ka circle to search kata ka Gemini assistant kata ka screen translation kata ka AI live text nangta kata ka AI caption nangta kata ka AI smart call assistant badang don kiwe ru tengin nyepet pat haga rambat ka storage jangka kana ka phone ka don arjat kata ka rambat ka storage jangka ka badang kong kata ka khat RGB ka ram bat arspa san phun GB ka storage ka ba arpat kata ka top variant jangka ka khat RGB ka ram bat san spa khat RGB ka storage ka jat ram bagil ah kana ka phone kata da ka LPDDR5X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 3.1
kane ka UFS 3.1 te kalak khamrim mo wat haki phone ki ba khatlai khat sah jaru la don ki phone ki ba aida kane ka UFS 3.1 mo namar hapu kalai phi jaru la don ki phone ki ba aida ka to ka UFS 4 lane ka to ka UFS 4.1 ro hanre ha kane kidang ai tang daga ne ka ba khamrim mo ka UFS 3.1 hangne te kila le kas koting de temen tapat ngi poi ha ka main jongka ka kamera jongka kane ka phone ka kampau ha ka liang ka kamera jongka mo kum ha ka to ka X200 bat ka to ka X200 Pro tengin nyepet ha ka neru kalong kum no mo ka ta ka kamera jongka kane ka phone ka don lai teliki kamera jongka nadin ka banangkong ki ada ka 100 megapixel ka primary Zeiss kamera bat kala support ru ya ka ta ka OIS haga sensor ki ada ka Sony IMX 921 hagi video kala support hadu 4K 60 fps haga nete kila pendu ya utau advanced imaging chip namar haga to ka X200 bat ka to ka X200 Pro ki aya uneu chip ruma uneu advanced imaging chip ude ukenja prosesor uban yarap ban proses ne pen bahaya ki dur bat ki video bagasion hanre hakane ki claim aya utau chip mo ubaki ai hakito ki X200 bat ka to ka X200 Pro te haka kamera ka ba arpat ki ada ka 100 megapixel kata ka telefoto kamera haga sensor jong kana ka telefoto kamera ki ada ka Sony IMX 882 bat lengba kana ka telefoto kamera la ban zoom hadu 3x kata ka optical zoom bat hadu 100x pat la ban zoom da kata ka digital zoom te haka kamera ka balai pat ki ai tang da ka 5 megapixel kata ka ultra wide kamera hang neru kila penduna kendiat mah hang neru kila le ya kata ka cost cutting tenang ta haka front kamera pat ki ada ka 100 megapixel bat haga neru kala support daga 4K 60 fps haki video temen tapan ini poi hau bateri jongka bateri jong kana ka phone ki ada 1000 sanspa mAh nalor bakala long compact nega kamrit kataga frame jongka kidang la ban ada une bateri bakam he da 1000 sanspa mAh kamut kala ban kambiang haka bateri backup jongka namar ka kamrit kataga display jongka kala ban duna ban bateri deh tenang ta hau charger jongka pat ki ada khandai phe1 haga wireless charging ru kana ka phone ki pendu ki claim ai kataga wireless charging kamdon kataga option mo temen tapan ini pe ya kita ki weki features jongka kana ka phone kadon hadu kumba arpu artli kita ki 5G ban jongka haka wifi ki ada ka wifi 7 bluetooth ki ada bluetooth version 5.4 ki mic ki don artli nangta haki speaker ru kana ka phone ki ada kita ki dual stereo speaker ka NFC ru ka don ma utau IR blaster ru udon ka white one L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support bat ha auto USB port pat ki ada USB version 2.0 bat baro ki sensors ki badon kam kila download temen tapan ngi poi ha ka dor jong kana ka phone ya ka dor jongka tengam pat lak ban yetu ma namar ngasna ya kana ka video haswa jong ka sengi bakin launch kata ha ka pusat trik jong une ubnai Julai ladangan sugas kana ka phone ru kala ban poi hapdeng ka 1000 bat ka 1000 ma namar kana ka phone ru kalong similar bat ka to ka OnePlus 13s ma hanre ha kana kala khambiang kata ka kamera jongka namar kane kala don light ligi kamera jongka nadin mo kat bahaga to ka OnePlus 13s pat ki atang arteligi kamera jongka nadin bat hakane kala partnership ru bat ka to ka Zeiss mo ka bapen internet susu ya ki dor ki bakasyon ka opinion jonga ya kana ka phone ba haba ya pit ya ki features jongka na ka phone te kila bun ki bala khambiang mo kita ki features jongka khamtam kum ha ka display jongka nangta ka balong compact mo ya ki to ki bru ki bakham internet ya ki phone ki balong compact ki bakham rit kata ka body naga display jongki bat nangta kum ha bateri ru ula kham he bat ha ka ju ka por ka kamera karu kala jan biang lut kita ki features jongka lada kana ka phone ka poi hapu ka 1000 kana ka phone kala yarangkat bat kita ki features jongka hanre lada ka cross pat ya ka 1000 kala ban kham rem khendiat mo kana ka phone namar baka don kita ki jing duna jongka khendiat mo kum ha ka to ka storage type lane ka ta ka jet storage baki ai mo ki ai tang da ka to ka UFS 3.1 kane dangla ban yo wat hagi phone ki ba khatla khatsa hajaru nangta ka hit ne ka khluj mo kana ka phone habale ya kita ki heavy task bat haga to ka kamera jongkaru kaduna khandia da mo haga to ka ultra wide kamera jongka ki atang daga 5 megapixel hoj kito ki be pat ki kamera jongka kum ka to ka main kamera jongka ka to ka telephoto kamera nangta ka to ka front kamera jongka kila khambiang mo kito ki kamera jongka hanre ki penduna pat haga to ka ultra wide kamera jongka nangta bakila penduk ru ya utau advanced imaging chip tengah thara langba kana ka video jonga phila yasnga thu ya kita ki features jong kana ka phone telada phikwa ban nang yu i kum kini ki jaj video ki latest update chepang ki phone bat ki be ki tech updates phila ban subscribe ya kana ka channel bat like ru ya kana ka video ngin sempat haga we pat ka video jonga kublai sibun